Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ke Kongres na Malim constituency ubaroni vi lingdo habaya keren bat kilat pathai khubor mentakas ngi ka life waitrik ujembang hadin ka jingelang ka bala khot penlong de ka chairperson jong ka committee ka Dr. Maisel Amprin lingdo banyak keren halor ka bha thungkam ulong bakum ka seng kaladon ka jingelang ka bakaladap an syong ar nilai sin haswaban late yeshim benta ka jingelang jong baro ki seng san perthai Baradin kejingnya keren, nakal yang kaseng kas ngoya ha badeban penkela, bat penthema ya kabha thungkam hapok kejela. Ula pentip ru hadin baga chairperson jangko komiti kalapatha ban wanra ya ki daw bat ki jingmut halor ka jingkershan bat bam kershan ban penkela ya kabha thungkam nakal yang ba roni ula ong bakum kaseng sasisen kan sa syongbyang ya ka jingelang na kabenta ban perkhan badru ban ya tai sani halor ki mat ki daw ki ba kongsan ki ba penlong ban kershan ya ka jing penkela ya kabha thungkam ula ong ru kani kabha thungkam kade ka bala slembha namar kaladon hadu san phuwaisnam kumta ladon kam ban penthmai no khnang bakan long ka jing mentoy ki khon samla ka jella ha ka bai dei bat ka kam ka jam khot da ka ku chairperson ka kong Amprin Lindo minister in charge law banyak keren halor ka roster banyak keren halor ka reservation policy bat ngila ya syong ba paramangi laisen sosin shopping ni chikani ka meeting marni skutu ka de ka kam ka pa kong sang na to kata nam ta kalawai jungi khut kiti jungi nam ta kalawai ka kam ka jam jungi khun kiti khun somna jong ka jila jungi nam tam jong ka jai ban reu khasi jintia jungi tingila ya thir la ya ta shop pramani shop ni le chitai bat ngila don hi da koi ka jumut ba niru ni so ya ha ban review ka ni ka reservation policy bat ngin se syongbyang pat nambar pamane hakajing yang thir iko I chairperson yong bang ide ban submit in black and white the mane thing is surely properly thing is syongbyang pat akini kindat sngi ngin submit ki views ma opinions jongi ban review ya kani ka reservation policy marpa kala don kuma san puisnem la don kam hi ban ya review byang ban pe pahanong kajing man toy kham tam ye ki khun samla jungi ki pateng kilawai jungi ngo badai bat ka kam kajam tengila ajing mut na ka seng kongres mi pro songot ba kadai man ke expert committee ban study ki views opinion ki jingai jingmut ki jingai suggestion jungi ba kumno ba ka sarkar pat kanyo man chime karai te ni kermen hi ba ila ban ai kublai ru ya I minister in charge law kong Amprin bat ki officer na do chief secretary terter bat ki officer ki pala snap ya ki jingai jumo jungi brokhoi bat ni ko ban ai kublai ya ki parti brokhoi ba ka jinga keren kalong ka ba jai ka ba nio bar khoi bani ai jumut pala ki jumut ba ki sengseni masima kidon tingi sokumen bat nilayo ko ba artayo bangin submit ya ka jingai jumut jungi kai bangidan kum ka seng kongres namata kani ka kam suggestion kalong ban review ban page ha kat kum ka jinglong jingman menta pi nomor sampo is na macha ka jinglong jingman ka kam ka jam ka jingbun brio kum tanta klai pher bat menta sampo is na tengiru isa syong sani ba manya perkhat ba ke ki views opinion namar ba mangi ngingide ka national party kam syong tang hangi ki MLA bani ai karai ngin habya syong ba ka parti ru kuntup mangi ki MLA pro sanut kam kongres ban ladap pangin ladap syong nam ba ka parti ngin sa IFP ba ka ai ka ba kum ka seng kongres ni dan ban dai ka bangila yang scam pada hiban kami biang ban review biang ni kani reservation policy dari kita ki mat pat ngin pat la ban IAP menta nambar ni habis ya kendo kum kaseng pat namar ni gide tang ki benta jong kaseng kongres kam de kam syong tang hangi pangila macam ni de tang ki MLA de ka parti gadon ni de ka national party ngin hablecha ka parti pat banginya thir banginya tai da ka jing menjur lang jong ka parti bat ka jing ajing mot mde tang jong ki MLA jong kinong jong ka parti
economic experts, social experts, legal experts, constitutional experts. Pi kemaong I Dr. Celestine. Kani kalong very sensitive. Mentang ni haperkhat ia ke constitutional validity, legal validity kemupun. Dia nang ta bangis komen komiti kalau muncul mendan ke expert komiti nomor kawai koi ke political party kina lala ki jong ki views and opinion. Dia bansuya bu tang from one angle let's say constitutional. Maybe it may not withstand legal scrutiny, social, economical. Ini patla amanta bangi thu EP ke jing thu jung dangi la shong mo uru udon ka hok ban express opinion jung udai elected representative hendai kum ka parti padangi la da yathir ya tai ni ki amale pat ka parti in sawan pat buda final lane kata ka rai ka bakado bangin submit pat kum ka parti hendai tangkum kinomi khmat hendai kum ka parti ka bakan thu kinomi khmat ki MDC jongi hangta kinukit kam kat kum ka jing I jong pi ka jing long jing man jong ni kru subscription policy ba menta ada pen thamai ka I ko kota ko ba biang pi kata ke no pi ni don't come ki experts pi ni lo pi constitutional experts, legal experts, demographic experts, economic experts kita ke pi ni apel ya bar ko pimla manong kat kani ke policy kapan kata nila banong kumalong mentang atrai marsi teng ke jingbun beriu kidi kena samla jongi ki bahapo lai pulai sansna te yaka lawi jongki nimla ban syar rai kerki te denam tang ni sultanat ba komiti mene par khot ngirung ilai jumut na kaseng kongres manon ke expert committee tomar pi ka rai ka bangin shimanta lese hadir kan no snam ban review be min tipte te ladangi pakla manta ngin kita ke lawi jongki khun ki kiti ki khun samla jongi ngimde ban rai kerki ini jai da ka babu ya ka jingman toy jo kilawai pateng jungi hakaman kanai ka issue kalong very sensitive pikano kono ka bangirai ngihap ban perkhat jungai ngimla ban churai kerki kendit kensan mo jadi nai takadau wat ka suggestion ke bamangi ngin ai sya kanai ka committee ke balong chairperson ikong amperin ngin session but kai ke bangi suggest ngin saya consult lu but ki lawyers ki bade ki jong party ke jongi te hadin jong kata ngin submit ya ka suggestion ke jongi syaka high level committee te kata ka suggestion bandon ka ngamong ka high level kedika expert committee ke bangi suggest mene menjur tahan re ka syong pat hak sarkar la ka menjur ne ame kata Pishim makanega jingtau ke expert committee kan dai platform ko babiang benetir no kanega Cindawa berpermit kemai bersolusi. Baro ki political party kinsa formulir lane kinsa shna ki suggestion ke bama ki kuat ban ai halor ka jingkela ke baki kuat halor ka reservation policy di ya ki suggestion lane ki jing ai jingmut na ki party beper kata ke expert committee pat kansa pule benia la kaya sya nem bat ka constitution yang kari India kebaningkong kebaar kaya syaan hakmat jong ka ain kini ki arteli ki benta ki di ban long acceptable kan Indri kestan ke ba nakalian ke zongi ni pau sai kata galong ba dehi ban review kata te ngala ban ong wat we perlog MLA zongi negara ru haba ukran yang tu wa piong mane ban mo making it combine 80% karo kasihan jantia kabomot bokwa ban review long very clear kabomot menta bara samngat ngidan ha keju ka jimut ke jongi bade ban review ni kata te gade ko bol besai kedal sekipai ba jong ke jala ke jongi ke beri ke jong nyok trap ke jongi dena kalian ke jonga ngam don subun ban ong la ikan ki perlu sekemang nom repeat datang ke wai ke ba ngabu ke jengker pa ni nak kalian kinong ngelam ki bagi pai ba ki lajir ru ni hab study ba nam ta kalau ki pai ba dengan dan ke jengker pat bagi pai baru kindan keju kejumut kembang dan mangi bamakiro kim day mo ban kerki pelan ya syalam kata ke jengker pat nak kalian suka begini ya syalam ya ke ke ba ki lajir ni kinong ngelam
mentali le kam de syutang ka kam jongi ke kongres baru khanya wan lang haju penyekra menengi dan all party meeting ila pen skau lala ki jongi jing skau ki jongi ki jing ajimut ki jongi bang kermens khamba in poi hi haju uthong lada ngidon ke jing etli dengan kwa ban ai ko khobor ba ki pai ba jongi ru kim dei ban sha elam bakla hangno ai lat lem mingi kim dei ban don ke jing skau habang ongum taru namar ba ngiru ngidon ke juk ke jing kli ke juk responsibility nak mendah ke celai berkoi Bakhia resion yo bajak bendreu ko jongi ni ngladon ka jing sukhia lor kani bani kershan hiro ya kani ban review no ya kani ka reservation policy nakam ta ka jing ba jong bajak bendreu jongi kun sama jongi te menta ka sini su kuben ba boro sangut ni ledon ha ka bangin pen power kat enteng ba chalsu la pen power la ka jong baroni la ka jong nang tai doktor bomdo la ka jong bar kani ka jing ya pen power jongi la ka jong ka kamdon ka kim yo i kata ka jingi tali ke jong di menta ka singi pen wanra ni kenang ba kim yo i bangi ngilong ka we kamdon kanu ka bangin dia per na yo we ngilong ka we ak bangin ya chekmat nak ta ka lawi ki kun sarna ban review no ya ni ka resolution policy